Hello paralok, khublei shibun eh, sa shisien nga pdiang sngewbha sha kane ka channel WBS channel. Slem slem bha nga ju pynmih ïa ki video kiba long moral story, funny video. Wat tang ba ha kiba nga bun kam palat ngam lah shuh ban pynmih video. Te wat la katta ngam shym la shong pli kti. Mynmiet mynmiet kumtu ha ka por ba nga shong thait nga ju wad nga ju peit bniah ïa kiei kita kiei kiei kiba don ei ei sha lyndet jong kata kaba nga don. Ngan ïathuh ïa phi mynta. Nga lap ïa kaei kaei kaba long extra time. Ka long extra money. Nga ju kren halor ka pisa beit ha man ki video. Bad nga lap hi une uwei u apps uba kyrteng u Rupio. Une u apps u don beit na poh Play Store, phi lah ban download na ïa u na poh Play Store, Google Play. Bad u dei u apps uba best bha na bynta jong phi. Ngan ong ïa phi. Hooid. Baroh baroh hi nga beh ïa ka pisa. Ka pisa te ka pisa. Shi tyngka ngin ïoh ne. Ym don ba ai, lada ngi pan shi tyngka ruh. Hynrei ngan ong pat ha mat kheiñ ma phi. Shi tyngka phin kamai shi sngi. Da kaba phi shu shong shyndit phi la ïoh shi tyngka. Phin ïoh kumno kumno shi tyngka shi sngi. Hapdeng 10 sngi la lang kano 10 tyngka, 30 sngi 30 tyngka. Te ha kheiñ ma phi 365 sngi ka don hapdeng shi snem. Te katu ka pisa ka long tang ba extra money jong phi. Shi tyngka shi tyngka shi sngi. Phi la ïoh am ban pynlang. Wat la phi ïoh na kane ban dir ruh. Ka slem slem ka long bun. Te na kata ka daw nga hi nga kwah ban pyni phi. Hooid, ïa nga lap ïa kata. Une u apps u kyrteng Rupio. U apps Rupio uba phi ïoh na poh Play Store, phi lah ban download ïa u na poh Play Store. Te mynta to ngin ïa peit une u apps u long kumno. Bad une u apps u best bha. Phin da lah, u lah ban withdraw lyngba u UPI ID bad Paytm. Une u apps u best bha, namar balei nga use hooid. Ngam shym la plie ka wallet jong nga hapoh ka Paytm wallet. Tang ba nga lah pan ban withdraw directly to the banks. Tang ba ïa kine kiei kiei baroh khoit pat phi hap ban donkam ban connect ïa u Paytm account bad ka bank account jong phi. Te nangne nangta pat ynda phi lah withdraw ïa ka money kaba phi earn na uta u apps, phi lah kein ban withdraw direct to banks, sha banks direct lyngba UPI ID lane bank account. Te to mynta to ngin ïa peit shaphang une u apps kumno nga ïoh kumno nga leh mo. To ïa. Te nyngkong eh phi leit na poh Play Store mo, phi leit na poh Play Store. Te phi search hangne Rupio. RUP, Rupio. Te peit hangne nga la dep download, nga hap ban update pat mo. Te peit ngan update une. Ym heh ruh MB ruh, MB ruh heh tang 3.29 MB. Te nga la dep install mo. Te peit hangne ngan open ïa une u apps mo. Te peit nga la open mynta. Hooid. Peit hangne paralok, peit hangne nga la plie hangne. Peit hangne ka dei ka. Ïa jong nga te peit hangne ka don ka spin mo. Ban spin, phi hap ban spin man ka sngi. Peit don ki daily rewards ban phi lah ban claim. Te peit hangne. Ngan pyni ïa phi. Peit hangne ka wallet jong nga. Peit nga don 5 tyngka. Mynta nga don 5 tyngka. Te peit hangne ka withdraw history ba nga la dep ban withdraw shaphang. La dep haduh lai sien, 30 sien, 30 sien, 5 tyngka sien, ka mut la long 25. Peit mynta kane ka spin ruh man ka sngi phi lah ban spin, peit ngan spin mynta. Mynta spin. Peit la ong you got. Te nga ïoh 1.12 ne. Peit ne pat ne kin phi lah ban download ïa kine ki apps, register ïa kine ki apps, install. Phi em na tu na kriang la thoh 75 tyngka, 7 tyngka, 5 tyngka, 6 tyngka tu. Bad une u apps u dei u apps uba long real, uba long secure bha bad ba dei ruh, uba ym dei ruh u fake apps uba lah ban kamai pisa. Une u dei u real apps uba lah ban kamai pisa. Te phi lah ban download noh mynta mynta hi, u ju pynlong ei ka por jong phi. Hooid nga ju i bun ki briew kiba la nang mo, kumto ban leh ei leh ei, tang ba ki ju pynlut por kai tang hini ki kam kai, peit phone peit ei te. Phi lah ban pynlut por tang khyndiat ruh phi lah ïoh earn sa ïa ka money jong phi khyndiat khynsoit de. Te une u apps phi i tu don tu kriang kriang 70, 75, 1 tyngka, 2 tyngka kitu phi hap ban register. ïa utu u apps, phi hap ban install ïa utu u apps, te ka mut phin earn commission kein na utu u apps. Te kan sa leit sha wallet jong phi, ynda phi la dep register, phi la dep install utu u apps. Te lada phi la dep utu pat phi sa lah ban withdraw. Namar balei une u apps u ïaryngkat beit thik 1 tyngka 1 tyngka te. Ym don la ki jingkhati ei ruh, lada phi withdraw 30 ka wan beit 30 hi, ka credit beit 30 sha ka bank account jong phi, phi withdraw 5, 5 beit hi. Kam don kano kano ruh kaba ong ban pynduna ban khati. U best ha une u apps te, khie pyrshang ban use mo. Namar um shym la tuh ïa ka por jong phi, tang ka por ba phi shong. Mynmiet 1 minit te tu, tang ba shu spin, shu peit ïa ïa tu. Te phi lah ban pyndep ïa kitu ki task kiba ai tu, ban install ïa kitu ki apps ba phim pat install mynno mynno hapoh phone jong phi, pat register number phone jong phi. Haduh apps phi lah ban install, te nangta phi ïoh commission pat kein kumtu. 75 tyngka, 7 tyngka, kumtu kumba phi ai, kumba ki la ai hangtu. Kim ju ïa, ynda phi la dep complete ïa kitu ki baroh khoit ki jingdon hangtu. Te ka mut ka pisa ka la rung beit shapoh wallet jong phi, phi la lah ban withdraw. Te nang pynsep ïa ka por jong phi pyrshang. Oi, 1 tyngka phin ïoh ne, phi ïa ka withdraw history jong nga, nga la withdraw ar sien lai sien mynta. Nga la ïoh haduh tang total baroh khoit 65 tyngka nga la ïoh tang na utu u apps, te ruh tang ha i por ba nga lait ba nga shong. Ym dei ruh ba ngan ong ba ngan tuh ïa ka sngi jong nga ba ngan leit bylla leit kynnong, em, phim tuh. Ha i por ba nga shong mynmiet, mynsngi nga leit trei nga leit kynnong beit. Ba nga, ka long tai, ka la long extra money, te 60 tyngka, 70 tyngka phin kamai ïoh na i 1 tyngka sngi, tang hapdeng 30 sngi, 40 sngi jong phi la ïoh kata kata mo. Lada phi lei phi download thymmai, phi pat register ïa u apps, hangno hangno ruh phi lah ban ïoh da ki spah ruh. Te ba nga pat dep bun ba nga la dep register shuwa ba ngan ïoh ïa une u apps te. Ngam lah ei kein, nga hap ban ap ka sngi pa sngi don u apps ba ki ai offer kumtu. Ban install phi ïoh kata, ban install phi ïoh kata. Te ruh don sa ki daily task. Te nai pynsep ïa ka por jong phi, khie mynta mynleit te khublei ïa shibun. Sa shisien pat sngewbha wat nym klet ban share ïa kane ka video namar ka long benefit bha na bynta jong phi ruh, na bynta ki paralok jong phi. Te wat nym klet ban share ban like ïa kane ka video. Khublei ïa shibun ko paralok ba ïeit jong nga, sa shisien pat ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video. Te ngan pyrshang hi ban pynmih ïa video kiba kum kine, kiba bun bha sha ba lyndet mo, ba phi phim tip te phi lah ban tip lyngba jong nga, hooid ngan sa pyni. Nang don hi ki apps kiba lah ban kamai commission kumto. Te ban direct withdraw directly to banks. Te to ngin sa ïakynduh pat kawei ka por, ngan sa pyni pat ha sa kawei pat ka video. Hooid lada nga la lah biang ban ïohi sa kiwei kiwei pat ki apps kiba donkam ban pynshare lang sha phi ki paralok kiba ïeit jong nga kiba la kyrshan ïa nga. Te sngewbha, sngewbha nga kyrpad ïa phi ban ai tang shi like bad ban share ïa ka video shisien share. Te ka mut U Blei un kyrkhu ïa phi, un kyrkhu ïa phi, phin da ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, phin da bha kamai kajih. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un sa kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, bye.